Hadin kajing bat kajing puli benia kabala daki snem. Laban Pynkylla ia ke Myrkhan Archaeological Site Shaka Cultural Heritage Center kaban aila ia ki reu start bat ki nong puli ban yo ia ke rukom im jong ki breu hakapor jong kachuk mau la ne ke Neolithic Age Hakasi Hills. Ya ke ne jaka la lab ning kong do Dr. Marco Mitri unohi kai jong ke Department of History ha Union Christian College la ne UCC. Kabadai ke Archaeological Site ke Bekongsan kebadan Hajan ke Matilang Park, Hajan Elephant Fall, ha East Coast Hills District, jong ke Jela Meghalaya. Nakaliang uba Marco ulayat hukum no bagi beliau hakajuk mau kata ke Neolithic Age kila jet ningkong iki jait mau bat hadian kata kila sedang benbu iki karkhana hakani jaka bagi persang benti ya ki basa nakitian bat naki jait mau ba repair ki bala depshna bat ki bala bread no dan arkerdan hakani jaka bat katkum ke carbon 14 dating ka benta ke bakham shapo ke dai na do usnem khatkandai spa BC kata Khatkandai spa shwa ke jingkha jong Chris kat ba ka benta bahalor pat ompat shimna la ben yo ekatare lasdang benti ia ke ne jaka na do usnem arajar khatlai hakabau ba Marco la kwa ban Pynkylla ya ke ne jaka ka bakongsan sha ke jaka ai jing hikai hindai ben pun urlong e kata udan kam ben yo ek jingkershan jong ka dor barshnong jong ka shnong Myrkhan bat na ka sarkar ka jingtmu ya ke ne jaka ka kentup ia ke jaka ka bahe kumba shipau hajar square feet hakaba ke jaka benti kalong kumba 1,000 square feet ke bandan hapo ke jingtap lani ke jingeda ke ban pinla eki archaeologist lani ki nongwat benya bentrei baro shisnem on teiru ya ke building ke ba armala hakaba ke mala ke ba shapo kan long ke jaka shed ba ke jaka bam bat ke mala ke ba halor kan long ke conference hall on don ru sa lani santeli ki jaka sa asinda jong ke ni ke main building ba jaka diang kan don ke museum ke berit hakaba on bu peninam ya baro ki stone age tool lani ki jat mau ki beti na kini ke jaka Jadi kongsan itu kalong baru spark kalong rich haka cultural assemblage kaba ngimyo toy shanu North East India tikai ke jing angnut ke jungi kalong la ki penne ni ka site ayu pat ngin le idon kam bentang ikwa ba ni ka site kalong ka jaka ka bagi video ngalong takiriu puli puti kinwan pelong ki conference seminar ni kindon ka ni ka juk ka jaka ka site ka ba kalong on site mo kindon snut ka conference hall bat kan ya rapru haka aikam ai jam ki video shani tiga jingwan le sikinwan ki institute la ni yun po shabar na po India na siru kinwan kinyo lan ben le hendiat trial excavation tangkum ka dak kasin pen ilam ba kiyo bentate kadi kalat makam na jangan silong ru archaeology long very rich tiga non kam su ban excavate manang pa su ki test halo ki test binginalam bing kwa hi bagani ka jaka kan ne manang takadaw ngi sngo ba government karon kam ru ban sim kabu ye jingdon ni jaka namala rangim yu hakinong rap ibam tip popli kipat ba ibam tip kin sa shu ong bagi ditin jamau ibam don dor ibam yu irun kaman penne maka lese ki patangi banwan ki na jongi kin tip ila ka panrai la jong limba ka archaeology ni makini intiar kedor barshnong jong kashnong Myrkhan kala ai ka jingkershan bapura namar bagi nong shong shnong jong ka ni kashnong ki snol thu ye ka jing kordor jong ka ni ka jaka nakaliang ka jongi eng ila thrang e ban penne ni ka jaka namaka jing thmu jongi hi kum kashnong kalong ka wei ne pring ka jaka puli Syafang bagin tip, syafang ki longshua ki manshua ki bladon hakani kari ke baik ke jongi berkomjur wan penek pensa ya gini ki ki bakini ki longshua manshua ki la bu nak mta ke jingtip ke jongi ki longdin ki mandin mangangit baling wa kani ke jaka kanyarap ru ya ki kena puli ki banwan kani ke jaka bakin wat jingtip shu syafang kita ki briu ki bladon hakani kari ke baik ke jongi ba khamtam hakani ke jaka po mokong hang ni po Myrkhan ringkat bagi nong shong shnong bagi try jong kini ki jaka ka dor bar shnong jong ka shnong Myrkhan kala kershan pura yang kenhon jong ki nong bat benya ka balai lam da ba Marco ban penne pensa ya kini ki jaka bat penlong ka shaka heritage site banyo ega ji kershan na sarkar ha ka ban penne pensa ega ni ka jaka ka long ka aka ka kham shimpor henry ka jing yai prashang jong ba Marco ba ka dor bar shnong jong shnong Myrkhan banyo ega jing kershan na sarkar kam shim la pulom leno
Habala kedau ya jing lap jong ka archaeological site ha ka ni ka than ka block development officer ka badang kam khana jong ka melim ka saloni varma college ngoi ka ni jaka ha ka arko artari ko jellio ban sakhi ka jingro spa ka history ha Myrkhan. The headman of Myrkhan village, he came to my office and he mentioned that there is a site in his village which has several remains which can throw light on the prehistoric richness of the region. And I was very fascinated. I wanted to see in which ways can we, from the government, help in developing the site, not only as a tourist site, but also as a site of historical research importance. The will is definitely there. We want to do that. I'm sure that in time we will ensure these are given the protection they deserve. Habakadawi ka jing corridor kini gi jaka ka verma ka laong. Makani ka center kan pin palang ya ka jing shai halor ka jing pet jaka baga jing yai linti ki brio bagi jai ben rio om tanga than chate la mingi lani kari India hinre ka than Southeast Asia hi barok away. The different components that we want, we will put them on paper, which means we will be hiring a designer to ensure we can digitize this entire vision that we have. So it's going to be a teamwork, it's going to take some time, but we'll be expediting efforts as much as possible. Kajiwan sorka juga video matan kalong siya ka ba ay mensiam nomor kani ngala ngapor sa kapor ki press su filaiwan ni ban kelis pang ni ka potential ni ka kalat ni ka site